Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Greta Solution Training Academy kala penlong ya kajing sam Synrod syaki shispa kendai pongut ki Samla shinrang bat kentai ki bela Pyndep ya ki jat jing pentebit baper-per baka academy ka ai. Ka Greta Solution Training Academy ka ai ya ki jing pentebit ba omdan kam siu kum ka beauty wellness bat spa therapy ka street food vendors bat ka craft bakery ha ka ba ki babun ki Samla kila yo ka jing pentebit but yok kam hakeleng jongkari India. Ya kini ki Samla lapan ko buram ha City Hot Dhaba ha kabalawan ban Longkong San do Assistant Commissioner ka East Khasi Hills District ka Si Marak ha ka jinga don lang ka kong P Nong Klau ba lami khmat na ka tanat Meghalaya State Skills Development Society. Habaya kren ki nong thok khubor u placement coordinator ka Greta Solution Training Academy uba Frederick Mbha Shanpru Uloong ba kini ki Samla ki balayo ya ka Jinghikai ha ka kam. Ki wan sha hikai ha ka Jinghikai ka balong lai banai. Bad kim dan kam COAA namar bakani ka Jinghikai la baiting ka da ka MSSDS. Shu ulay thu ba na ki shispa khandai phongut. Ki bala Pyndep ya kani ka Jing sha hikai kumba lai phongut tam AA ki la yo kam ha ki Taj Getaway Bekal ha Kerala ha ki Hotel Marriott ki Radissons kiwe bat ki donru ki Samla ki bala ban Seng ye ki kam Lajong. Habaya kren na ki Samla ki bala Pyndep ya kani ka Jing sha hikai ka Samla ki dabet khar mujai kala thu ba kani ka Jing sha hikai kalong ka ba mintoi shibun ye ki Samla ban yo kam yo jam kham tam kani ka Jing ai Jing hikai kalong ka ba khlem don kam ban siu. Guest performer the program associate beauty and spa therapist. We just represent with 5 or 6 over Suman Linggo Nongpyun, Evangeline Pengo, Joyfully Sophia, Prashant Ramesh Gimle, Kapten Johari Pyndep Kamchai, Shangasa Asmit. Nak banyak Pyndep ang kanya ka training apa The Shaba Nganuan training ni, ya kani ke training Greta Solution ngalap ng data social media. Ngadan interest ha kani ke makeup. Ngawan ha kani ke training ada free training, ada na polam kra ha plan road. Kai shibun ke Jinghikai. Hapo kani ke beautician, ki eye makeup, ki hairstyle, hair spa. Kita kibon ki Jinghikai. Kita na banay ki hapan Pyndep ya kanya ka. Lai banai. Hilak pas ini. Alapas pasta. Dan ikidang tanya ka Jinghikai ni ti Lamutang shoot. Ngala Pyndep itantan ngala let training jari. Ngala ko ban fokus tahagan ni ka trade. Kita free training. Resipi. Kita na am lese ki jadi swab jadi kita na am ki Ngawan siya po office. One meet siya office. Ngawan ako po office. Tayo po lagka house. Kutus to. dia masing lek untuk la ai beli kene dan dia bacteria na. Kishu ay ki ngash penda form to. Ken sa call pa yang ada kilayo sit. Ki ay mo job placement nga ngampa job placement naman ni yang kikang nga minta nga suwat kam sini sa chance sini hapo slong ni ngayo Nak ada begini training Seng. Ngadan cuma bansang lagi kam no lagi cepat nangala kam kyo sekarang
So, kani kadeka event organized ka Greta Solution Training Academy. They work in panel with Meghalaya State Skill Development Society. So, gila organize kena program kum kani ka job fair shwam step from 9 a.m. to 12. Ti hakani ka job fair kila wan sembenta ki khana jungi kila kumnu sispa nyong pongut kidan se kidan saungut employers. Dua employers ki wan nanina Kerala but na Chennai. And the other employers pat kidai nanina Meghalaya jungi itself. So I hope bagi kena jung kila yo opportunity bagi kan interact bagi ni employers. And kini ke certificate distribution pat ngidan la kumnu pra batch. And kini ki batch ki include ya kini ki trades bari naka craft bakery, ngidan kini ki street food and ki beauty and therapist. Kini pa Pyndep menta ki ki craft bakery technicians, ki SFV ki short ka street food vendor, but ki beauty and therapist. Gidan almost 190 tambah mentah at present gidan 180 belong present hanya. Kini kadi ka free training ba ai ka MSSDS. Di lembah ka MSSDS ka ai kum ki kenja work order. So dalam lembah ni work order pat ni like mobilize ki brio kan, especially ni target bahasa ki rural areas kuma Pyndep mo sa kamnong kondong kam duna ba pli mo ka ta ka jingyo ba jingkot nane ka kam ka jam. So ni target ki rural areas and lembah kini mobilization jungi pat ni expect ani kwa bagi kena kinwan sa kini ki sponsored course ba ai ka sarkar kan. Sang ba kinyo mo kum kenja ka lat ban kamai jakpo ila dia mo. Kidan ki course don ki course but they mostly ki course ni they 3 to 4 months approximately, but some of the professional course kabing dan kambun banai le sing dan real ne nyau banai after kanika training day 3 months tingi dan kini assessment kalau kenja exam seki de kilayo certificates kilayo grades jongki ni ai placements kum sabar jong Meghalaya kan di hangdu menta meneng dan la kumnu sis pa ngut khna jungi blak ya bar jong Meghalaya hukum company jongki touch jongki Vivanta jongki niki Marriott ki Fern kum tar ada sing bulu kum tar ter mo je menta hakti jongi kidan katu kat ni ki bala ban let sa abroad ru tang ba du menta kidang dan anda proses ki bala pas menta kida dan lupa blak trai sabar kimla banwan menta kiba batch menta kiba kulit ya ka yes kidan kila adab dan lupa kini ki batch menta sindap ka assessment joki ni come up for certificate distribution nila would bet sabar namar kila yo ka opportunity sabar with better job kila yo free accommodations ka food yo free and other facilities yo free, so we grab that opportunity ban pa no ki sabar kan instead of pengin syong ani ha snong Lajong kan je hakumi kini training day mostly kidan bet ki kena bakwa ban Seng kam Lajong and kidan ki bala dan ru kini ki kam Lajong de kum ya ki pat menta ngarap de kini kinja scheme kan kum kidan ki government scheme mo kum kini ki mudra gidan kum ini ki jong ga scheme jong ga BJP government ba ong nama ka sarkar so ngi tak ngarap de ki schemes kan kini ki kena day mostly ni selagi kena bala pass at least class 8 mission and then ki trade ru ba at least ni dan kini ki bampat pass class 8 to ni adang accept ni tang ba the minimum qualification day pi bandi pass class 8 ba no kanum dan ko banga ong ip menek ni dan ko mobilization ni le cheki slong kam to ding collect kenya kaneka details jong ki kom kini ki mark sheet ki kita mo birth certificate ki pan card Aadhaar ki epek jong ki collect after that ni phone kenya ki dalam ada phone ki lada kadan more than 30% hakawai ka batch na ni penlong no ar batch kan penlong no ar batch tambah ngishim batch everyone nim dan kata ban ong bangin jiet kan everyone ngishim batch gidan ki center chatai lada kum ngan chu ainuk sana kum ha mausan ram nidan kena katu kat ni badai dai tingira ke specific trade chatai mausan ram kum mentang nidan ka IFS mausan ram tingira specific trade mausan ram ni penbiang ke center chatai but ru ka jakasa jong ki trainers dala dem ta ki deki sim class hang tui kataru as per the timing jo ki brio chatai namang inum set ke timing namar bun ki bepli ki lek bala ki sni ki rap le riang mo te kat kum ke timing jong ki trainers jong ki long ready by 24/7 deki sim training ya ki kan